khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ryngkat lang bad ka ri India baroh kawei, ki khynnah skul jong ka West Khasi Hills District ki la rakhe ïa ka sngi burom kaba kyrpang ki nonghikai skul, ha kaba u MLA jong ka Nongstoiñ Constituency u Bah Macmillan Byrsat u la long kum u kongsan. U Bah Macmillan Byrsat haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi u la ai burom ruh ïa ki nonghikai kiba la trei shitom ban pynïoh ïa ka jingnang jingstad bad kiba la long ruh kum ki kmie ki kpa kiba ar jong ki khynnah skul. Bad ha kajuh ka por u la ai burom ruh ïa ki nongseng ïa ka skul Sipsing ha Nongpyndeng bad ïa ka Anderson ha Upper New Nongstoiñ, kiba la pynkylla dur ïa ka pule puthi ha ka thaiñ West Khasi Hills baroh kawei. Ha kane ka jingrakhe ba la pynlong da ka ophis jong ka District School Education Officer West Khasi Hills District ha Vani Hall, Saint Peter's Pyndengrei, la pynkup burom ïa u Babu Baehbor Victor Myrthong, u nonghikai jong ka Anderson Higher Secondary School, bad ïa u Babu Horman Roy Lyngkhoi, u nonghikai jong ka Church of God LP School, kiba la ïoh pdiang ïa ka District Award. La sakhi lang ruh ha kane ka jingïalang da u Additional Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills, u Bah H.K. Thabah, ADC, ki ophisar, ki nonghikai bad ki khynnah skul. Kyrpang eh ïa ki nonghikai. Te ïa kata u jingkit ïa ka sngi. Nga ruh shisien la long nonghikai mynshuwa ha ka skul. Shisien la long nonghikai, tangba nga pyrkhat ïa ki ba nga sa long nonghikai. Bad kata kawei ha ka jinglong nonghikai jong ki por, nga kwah ban ïohi ba kawei ka skul hapoh ka jaka ka thaiñ jong ngi kan ïa ka dor bad kiwei pat ki skul kiba don hapoh ka jylla jong ngi. Kata dei ka thong jong nga. Nga kwah ban ïohi ba ka standard jong ki skul jong ngi. Mynne ba dei nga ai ka burom sha u Sachin, ba dei nga ai ka burom sha u Bah Anderson. Sini. Ngin ym ban leh shisha. Hadien ki jingmih ki Anderson, ki skul ha ka district jong ngi, ha ka Nongstoiñ jong ngi, ki pyrshang ban kylla dur ban ïadei ka kum ka jinglong ka jong. Ki hynrei ba kiba la noh synñiang shisha na ka education, kiba la noh synñiang shisha na ka bynta ka pule ka puthi, ki don ka hok ban ïoh ka burom. Ki don ka hok ka burom. Te nga ong ïa phi, nga kum nongmihkhmat, nga pynpaw sa shisien pat ba nga sngewdon bok na ka sngi. Nga pynpaw ba ki classmate jong nga ki ïoh award kaba sah jingkynmaw ha ka jinglong hikai jong ki pateng pateng. Ba ïoh ba ngi ïa wan na ki jinglong ngi jynjar ba ngi ïoh khuslai. Nga kan ong ngi shong tu ka bench ha Sipsing, naduh UP section haduh high school level, haduh college level ngi shong haduh. Ba ka kynmaw shuh na ka san ka hynriew. Haba long sha college, katno ngi ïa pass samut, ba ïa ba nga ngi nang ka. Nga kynmaw ka por ba ngi leit khawai ngi hikai ba long sha college shuh. Ba ngi ïa leit, ngi don sa ka ba ïa sei ngi leit khawai ba ngi shai ngi hikai, jong long sha college ma ngi ïa pass samut. Kane ka jingïa kaba kham phylla. Bad nga la kyrkhu kyrdoh ba ka lawei jong ki nonghikai ha ka thaiñ ka dong jong ka jylla ka jong ngi ka nang kum shongkai. Dang ha kine ki sngi sngewbha la dep, ngi la don kawei ka meeting ha Shillong, ha Secretariat. Ha ka meeting bad ki nonghikai SST. Hadien ba ngi la ai ka jingïarap ki nonghikai college, hadien ba ngi la pyrkhat ïa ki mynsiem ki nonghikai ad hoc, ka don sa ka jingdawa jong ki nonghikai SST. Ka jingbym ïoh tulop biang bor ba ka state government ka thung ka commission, ka thung ka commission ban wok, ka thung ka commission ban peit. Balei ngi pynshong ïa ki ban don ka commission ban pyrkhat na ka jingbha jong ki nonghikai, for the welfare of the teachers. Kata ka dei ka thong jong ka sorkar jong ngi. Hadien ba ngi la don ka policy ka na hajar ka thong. Nga ong ïa phi, haba ngi pule, ka jingkhraw jong ka jingpule, ka jingkhraw jong ka jinglah ban pyntrei ka thoh kata, bad ka jingkhraw jong ka jingnang jingstad. Wat Sing Solomon, nga ai nuksa ïa phi. Haba u Blei u tyrwa ïa u ba, kaei ba u kwah ban leh, kaei ba u kwah ba U Blei u ai ïa u. Ban leh mynta de ai ïa nga ka spah. Ba ngin thied kali kiba rem ba rem. Ba ki khynnah jong ai ïa ngi ka spah ba ngin thied mobile, ba ngin thied tablet. Syiem Solomon, syiem ba stad u ong, ai ïa nga ïa ka jingstad. Namar u tip ha ka jingstad don lut. Ha ka jingstad don lut. Ka spah ka don ha ka jingstad, ka koit ka khiah ka don ha ka jingstad. Bad ka bit ka biang ka don ha ka jingstad. Te namar kata u syiem ba shaphang uba don ka jingïadei bad U Blei. Ha ka khun ong ai ïa ka jingstad. Ka mut ha ka jingstad inclusive of all. Ka jingaiti lut na ka bynta ka kam kaba phi trei ka long na ka bynta ka jingpha jong ka jingïaseng ka jong ngi. Na ka bynta ka jingpha jong ki khun ki kti jong ngi, kata ka dei ka dedication, ka devote jong ki nonghikai na ka bynta ka longri jong ka ri ka jaitbynriew. Teng teng ngi la klet ngi nonghikai. Nga kan ong ïa shuwa ba khynnah ngi ïa burom ha ki nonghikai. Ngi ïa ki nonghikai, nga ong ïa phi khynnah skul, ngi ïa ki nonghikai la kum Blei. Ngi, ba ngi skul step mynshuwa, ngi leit ha masi, ngi don sha khlong ba ngi dei step, tang ba ngi dei kylli ha u tynrai ding ba u nonghikai ngi. Nangtei, nang ong ba ka shnong ngi don shatai ka bynta ba ka resources mynta. Ngi ïa ring ha u tynrai ma ban ki step namar balei ïoh i nonghikai. Haduh kata ka jingim burom ïa ki nonghikai. Te ko khynnah skul, kumba long ka juk ïa ngi mynshuwa. To burom ïa ki nonghikai, to burom ïa ki kmie ki kpa. Namar ba ka jingburom jong ki ïa ki nonghikai ki kmie ki kpa, ka ktien ong ba dei ka jing, ko ki kmie ki kpa ka jingkular. Kaba don jingkular. Ba ki kmie ki kpa ki nonghikai ruh kin pynsan ïa ki khynnah skul ha ka jingkyrpad. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.